Ka Bethany Hospital nadu belapli biang yaka haka apply trik ujemang mentau snem kabala long kumba suppose ngi menta kala sakhi ba kamsem lodan satya ka jinghiar kinong pang bawan bancha sumar wat hadin ka jingklat no tra jongka u Dr. John Sailo thiang nakadaw ka jingpang jong corona virus nakaliang umo por habai kren bo Dr. Kentiu Sanmi nodal officer jongka Bethany Hospital ulai thu ba kimlan ba sipor kladon ka jingsie nakipai ba bawan sha sumar hakatai hospital hadin bo Dr. Sailo laklat no naka jingpang corona virus Kidang don hi ke batiang ke bawan hospital jongi ke buan ha ke bafun ni ke nong pang ke nong mot batang shuwan Bethany ke la sha quarantine hansha kam dai kum ta kam don kum kata kan ke nong mot ba ka don ka rule batang shuwan hospital jongi ke kwa ban ke la sha quarantine beteng kwa ban penshai lamba ka ni ka video ba nom don ba sha quarantine menu la ta ke wan hani ha hospital jongi Hanrei ulo ongpan kat ban hang miai kapor ka jingwan kinong pang bawan sim dawai kumju ki bawan sha sumar kamdai pher than na ka e ka bujulong hakis nambaro kat gum ku jithu chungu ha kini ki suppose ngi nadu bla ple byang ya ka te hospital tang ki bawan sim dawai ki lapoi lai hajar nai spa nyupuri ngut kinong pang kat ba ki bawan sha sumar pat kilong kumba lai spa lai pun reungun kat kum ka jing ong jong u ka ching shania ching pai ba ka dei kadak ka basai tam ka bapan long yi kinong pang ba kin pai mat sha ka te ka chaka sumar panyo ya ka ching ko jingkhya More simply, bedong bakandon kajeng e adu kata te ngem dadan tamba ngila kampen strict yakini ki screening process kajongi to marsan sedang te ki patient ki kam duna tamba hadian ki labun bha hadu menta kasni habanga check statistics ki bla one check up ki poi kamba lahajar khandai spa nyopun reungot bat ki bla sha admit nadu kasngi ke bapli hadu menta kasngi ki dai lai spa lai pun reungot te ban ong im don kanu ka major challenge kan duk menta nadu bangi pli ka hospital ban ya nu jore kata te nadu bas dang ka lockdown hi nadu march ki ka patient footfall kala khamduna hi ti dang compare kani ka jingban ki nong pang nadu hakini kisngi bat hitu kisngi Shua ban pangisa kalong kumju hi ke statistics kam duna tamba ban compare ke statistics pada ke mention snam bat mentau snam kala duna bha bak lebak nadu bamiu no coronavirus nadu banai phap hi ki patient kila sedang tiang banwan ki hospital habai thu pat halo kalinti ya jongki khamtam hakitu ki por bakatai hospital kadang khangdam sipor u Dr. Sanmiet ulong baki bor penia kilale ka babha namar kila siube ya kutulop nakabanta baro sanspa ngut kinong trei jongkatai hospital ngis ngtu ya ka sentiment mo ka jing sngew ka jing tiang jong ki pat ba but jong ki snong tingi decide nakaliang ka management pangin khang ka hospital kumba shibanai e ka decision bangin khang ka hospital ka dai hi tang nakadaw bangi kwa ban respect ya ka sentiment jong ki public but kum juro ban burom me sir kumba shibanai te wat ka ni ka tulap ka jong yiru ki banai ki bangi khang ha ubnai April bat umi ngiyo full mendai tang ketulap buat ke incentives tu ki bangi dai banyo ngiyo lot bar khat bat nakaliang mo kum kinong train ngasnge wan ai khablai ro ke management ka jongi ke bakila shim ke ka decision baken akini ketulap ja bar khat ke staff wat la dangila khang hadu sopol ngiro hakawai pat kaliang lo ai kajiro ek sarkar jala kabla kersan lang ya ka hospital hakawai pat kaliang da ka penbiang ki jakasa ya kinong trei ki bahap bansat slung sipor hakitu ki por bat wadu ya ka bam kadi nakamenta jongki bat ki bahi ngasam hoi ka sarkar kala ya rap bhaingi nadu nasdang marsan pangisa kila ai full emotional mental physical support logistical support kila ai lot kila provide ni ki hotels ki babahalot ki staff bar khat kat ka batun kam ka bam kila penbiang lot wat ki bahyang jongi ki basak karantain hayang ro kila ai ka bam ba dangi dan kam e ki kinu ki logistics namar menta batun lockdown kum ki rapid test kits kini ki biadai bat kaliang ka hospital ki ai lot ka khubor ka bakham sutunat ka bauteu doktor punpau kolong kum ka hospital hi kanyai peteng ban ai ki sakli ka bhatam yaki bapang bastom kumbala hikai do doktor selu nadu ka por budang im ba jongi khamtam ki patient ki ba setwan hangni ba kimdai bantiang ngala batong ba ka Bethany ka ka way na ki hospital ki balong safest namar bangila experience hi daladi ka jingdan uniu khnyang jingpang
bat ka jing yo jongi uni kunyang jing pang hospital jongi ha isa jongi kahikai ngi bakumno bangin kamlong strict shu banyada na uni kunyang jing pang na do marsundrong patient ka screening procedure ka long very strict bat kam judan ka ka labs ru ti kini ki bangila pentrika menta kerman bagi kin dai bantiang banon hospital ikloi hi ban pediang ki da kajing iet bat kajing sebon kumbalong isor jongi ba dangi dang mas bet man kapor dangi sa kikti bat dangi maintain social distancing nginom lai hi kumbangi long mangi hang de kapor ba ipang isa mangi ki staff bat ki doktor baru khat ngila shatas lai sien ngila shatas mdan uwei ru bapang nomor balai nadu nasdang hi isa ila shat snangi bangi dai ban phang mas bet man kapor bat ban maintain proper hygiene na kaliang ka Bethany Hospital bakani ka kubor nga ko aban akublay ya barok hat ki blay rap ini hakitu ki por ki ba nimat ikini ki jing ha ka hospital ka jongi nga ko aban akublay ya chief minister ya ki minister ya chief secretary commissioner jong ka health secretary jong ka health mission director jong ka NHM Sir Amanwar ibadai director jong ka health services bat ka team ka jongi ki dor besnong ki blai rap ki bahian hasam jongi barok hat ki snong bafer ki sang phalang ki babun ki bril ki blawan ai bamingi ha ki quarantine center bafer bat ki bon ha ki bangamla banjar kerteng menta ngwa ban ai kublai ki barok ki blai rap ngi wat ki pulit ya SP is ka health DC office ki ne barok hat ki blai rap ngi hala ki jong ki capacity te kublai shibun